hadin ka jingla jong ki nongpang ki balayo ya ka jingpang tuberculosis ba kindi tista ya ki dawai kumbala btha da ki doktor ki ba sumar ya ki khnang ba kin yo ya ka met ka bakoi bakhya bat bakin light no na ka jingpang menta ka sngi ka office u district tuberculosis kala pendon burom da ki sernot sha ki khat artli ki snong ki ba hap hapo ka umling CNRD block ki bala light na ka jingpang tuberculosis lane ki snong ki balayo ya ka nam kum ka village free tuberculosis ya ka ne ka jingyalang la penlong ha conference hall jong ka office umling block bat na ka liang ka office tuberculosis kala beteng biang ban sam ya ki marbam ki batemet shakin nongpang ki badang don hapdeng ke jingsha sumar na ke jingpang TV ya kabal ais ngobha da ki company ki rushment ki nong mikmat ki balong kum ki neksha mitra ha ka ne kasngi kum ka jing aiman sim ya ki nongpang ki balayo ya ke jingpang tuberculosis lawan man aiman sim da ka kong rona khamde MDC ka nongpo kum ka kongsan Dr. Ikalwing District Tuberculosis Officer Dr. JSM Block Medical Officer Umling Lambat kiwe de Kajinya trilang rengkat na do ka health department bat ki rampa shnong bat ki asya bat ki nong shong shnong ki jongi te ni ko por na sutna ka dan te ka sir ka banan kong na ka banta ka jonga ya ka banan yo ban ya snok tilang ka baya te bat ku ki ni ki program ngasya yogi na ka por sya ka por lempa ki lam pathai ku bo balaju sam ya ki award balaju penslur balaju ai sim ki nong pang bala ai ru ikine ki song chinyara nawai ta ngas ngo ban ai ke jing kublai na kalian ko junga ko minong ni khmat di barit e jong ko nong po constituency ya ki ne ki bala le ha ki bala ya don benta o ni jing yo jong ni ide di barit dan rei ni de bandon ka man sim ka jing somu gratefulness habayo priang ni e ni ki khasi le ni don itu ki din ban ong kublai shibun de la de la personal bandon na do ki ne ki bandon ki petrol pump ki riushimet ki MLA ki MDC ki bala ya snok tilang ban sponsor lane ban ya no sniang lem ban ai ki ne ki jingbam te met ya kita ki nong bang ki jongi ki bayo ne ka jingbam TV dengan nombatai ki jingbam ngala kuliah ki dia lemba ite i got ling pedok bilong i besuk bahaya ni ban sutu kamde hiru dan tin hareng kade dan tin khasi ban asum tenat ban i yang te ba nanor bayo ki dawai teng yo ikine ki song chingarat ya kita ki ba ki nongshong shnong ki jongi ki yo ikine ka ching shitong ka ching pang TV ki yo atat ka long ru kum ka ching ai nan siam shibnai lada dei ba yo ika ka chingarat ka ba chi haja but shi sian ai news pa san tho ta ka mot ba ka la long ngan ong kum non riu haja news pa san tho yo na ka benda kita ki badon ni ka ching pang ha ka puar ka ba kita suma dengan so ban ong ba kan long ka ching ai men sim hadu ka kata nim te ban le ran habang idon ni kan ni ka ching pang ban ya ka ba ngin kiet ya la de ran tak pat ka ching sier ba ka ching ting jam nem jam goi nem goi nga so ban ong ba habayo ka ching pang TV kam da de ban ong ka de ka ching nga so ban ong ka ba kam ka bom la kam koi pan de ka de ka ne ka BP mo menuju kamla ban eradicate dan ban penjamnya kan ada konten jobril dan dia sini hendak ke TV om tang riu benai lah ban penuh karena kata-kata boleh iu bangin ya ting boleh iu bangin ya leran ke Jepang apa kala don ke dan mereka syompat ini kumno bangin sumar iya kan te ni kum kinong syom sydong kat kani ke sorna kal ai kani ke jingeram kalau ai kan ada jimpen slur kila bu kata department kepan ban yo ban pet kepan janai kan nak benda ada jimpang TV de mangi kinong syong shnong ro kalau ada kapor ya ka bangin ya snok tilang rengkat bat ki nong tre jong health department ki asya ki jongi teng ki asya ngangis kem ki mak shibun ki jing e unda yo tham ka jing ya trilang rengkat bat ki pai ba de ni ya de rei kim du men siem nga internet ya ka jing long slur ka jong pi ya ka jing long dedicate jong pi ka jing kut jing mot ka jong pi ban tre ya ka kam ka bala ben shem ka pi internet ba pidon la ka jong ka dignity ka bor ka bala ben ko ka pi ko kita ki asya ngangis kem kajing don kajing pi ngan i ka pensuk bah ya kan ne ka kon trei kam hasnong hap hau
Malaga kamdon ka coordination ka jingi trilang nakalian jong ki Asya ki ramba shnong kan shibun nakabata ki nong train jong ka health department kum no ban pentelun yakikam ha po shnong po tau jong nga selban